Yang tu kan sip ka bede pada jing ai ya kini labor license. Mo ya kan ni ya panjing syai no CM halo kan ni benta bat ni kuat bantip ru kai ta rule. Joga district council ha bede begini ki labor lagi ki nomtre ki bawan mentre apo pur sam jong da hasil atau masuk council. Dia kan ni nak yang CM semla panai kan no coba ba syai nama orang bangar manang syutik men mesti kan ni orang nan sakali nak department yang bisa buat bisa pentip kalau ini. Ini pada labor clearance certificate ke ba New York je jual kini kini sini. Kani ka labor clearance certificate haba i wat jintip nang ni ko office badai ka por nadu ka isi ka barim nadu badang shinti ba titas khan. Ni lingba ka jadi betah aku tu ke isi kalau ba nginjilek no dak ni kan labor clearance certificate hak abi dei bat ban ai ki certificate kini nong tre himon na ba jing sisa kan ni kan labor clearance certificate ka baka initiate na po ka district council ka sulong baik bangin yo ban te lakam ya ki nong tre himon na ba kam hak abi dei bat ki contractors dan ki work orders ki ba ki benaba dong ka jela ka jungi ki yo kam angni po ka state ka jungi di halor kani ka labor clearance certificate ni ka jingni jing ujor ka bami ni kani ki ski ka long ba kunung ni ai ya ki labor clearance certificate kuwi nga syukwa aban pensyai ba nadu dang sedang hi kani ka isi ka batmai ka kren syai ka dei bai tang ya ka trade license kanu ka kam ka ba try meluk ki jongi ki la ban le ginung ai ka trade license like no tang ya ki companies ki ba he ba try meluk ki mak ban tray ka kam akabai dei bat ka labor clearance certificate ade ini ki lesi ki berim kila asyim ya ki kerteng kila ai ki receipts ki bapia